Kidon bun tuli ki mat dan rei kawai keba kam akmat do kadai kajing syakot kilo ju ki marep matrai wat nakling jung pi kinong thok kubor la ya thaj bania snow gaju skaju namar bunsin ngilawan na la kalong aka isi ke barim na ani isi bamenta kadang sin badingkong dan rei ha ke isi ke barim la bunsin namar balai ke jing 4 kilo yaki marep kadang teng hadu menta di kawai ke ba hakawai ke benta ngisngo ba kalong ba dan bok hi ba nakling jong governor ula ai jing menjur ya ka ai ban khang ya jing 4 kilo ya marep dan ri menta nakling jong ke council kalapan krek ya kita ki ai ki kendon kumno ban pentri kam halor kita ka ai kaladon ka ai dan ri kimpat don pada kita ki rule kita ki kendon kumno ban pensitom ya tau no 4 kilo kumno ban bu iki breu mono ban bishar kata halor kita ki kendon ban khang ya jing 4 kilo te menta nakling juga council CEM ulai thu ingi ba yakini ki rules kita ki kendon lada pha syaka government na ka benta ban yo iki jing menjur na ulat te menta kini ki kendon ain ki don ha ka DCA department district council affair te ngila ong ya CEM ba un penstet yang nekam tidak liang jul uru uang ba unsaya keren bat kasorkar ba kan penstet no ban pha syo governor nak benta ban yo jing menjur sakawai pada ngi ong kumne ba hoi to kita ki an kila bandang simpor ban yo jing menjur ngi ong yo CM at least lak num no di bandang pha no iki kulit ki jongki kum ki enforcement begini kita ban ong yek tu kinong ki ba kimdei ban 4 kilo de nakling ju ya kata uklam ong ban ai ke jubab ke basyai dan rei uang ngin saya perkat ya kata de ke bakam kongsan hi bunsin hingi saj ong ya kinong khayiro ban mai 4 kilo se namar ba kador tu ya bu kenya kador katno dan rei ba phin 4 kilo kalong ke jingdu nong yang kinong rep ani thu ipi menta lelai usnem ke jingdu nong kalong syaba palat dang shen ngadang wan sekti thai nong kliu habang la khen jing khen ya ke jing yo ya ke jing yo ke jing penlut kum ke nuksa habang la khen ya uni muli na ka 1000 kilo ban yo umur padang naka 1000 kilo ke ba ki nong rap ki penlut kalapoi hado 10,000 ai de ke jing thiet pada jong kinong khai namar ba utat kapoi tang haki lai hajar saujar muda jing du nong kapoi deki san hajar riwajar de ladak halor kata kadon sekali jing 4 kilo buat kalanang jenjar susu ya kinong rep de kata hi kedai ka main de ngilaban ong ba kene jing ya kendu kalong ngilaban ong ba ngim sngohun ya kene jing ya kendu mentakasni namar balai ba kam simdon keno ke jing pular ban penduk jing 4 kilo kawai husiam prensai uang ba gap abi takirul na DCA bat habangi kepat bandang bu no iki pulit ru yong ya ketangis nang perkat tingala ban ong ba kene jing kendu ngim sngohun ngidon betang ke jing kerpat ba sange no ke jing 4 kilo ke dis council lada long ke bala pha no iki taki pulit bakin nang cek wan lada kata ka an kampat don ya kebedi bat kui ki an kumban wanra su iki yo haki sinong kitau bakan biang nang taban penbiang yaki kum kayo kahat ke di banlong ke bakhoi lane bandon kui ngilabu kita dia kata si am buang ba ka council kadon pedeng ke jing guna pisa tan rim la kataru kin saya perkat ke ai bekedai banle na pun tak bahap ha jong kinong rep mat kam taman punya ita kiyo ha Kani kita kira jong ba ba bun ya kilapot orang kilapot na yiki baik menta wat dia usok mungkin ru ba song hetui plastik di bakhoi ha mjudon jing ut wei ru ki ot te kala bandon WR sibukum sok sau la bandon uba ngem on mar hat bla thep kum tu la bandon uba paik no gem tai te henrei ba phin ot pada sipo no ka sispa kata kala long kalong be an ken hangu kalong ka jing du nong te mudur using lele using umju paik khan umju long ban da thep ru khamne kum tu di utur ki ot be sipo te menta lada ka dei hakapor barem dor lele using kum si lada rem datar ngim kwa hiru bakin 4 kilo dan rei subu menta kum haka sispa kilo udor ban bagi yo sispa tingka te lada ki ot sipo kilo kumut 1000 ngila du no te kum kita ki iki te kadai be ke jing ban ban hi te ngamtip mano ban sungthu e jing e kinong rap
tengi kwa kadi ke kubor ka basai la kalong ka district council la kalong ka state government wat yale politics pen debet ya ka hok ka jingdawa jong ni kinong rep ngim kwa ba ka district council kan blame ya ka government ngim kwa ba ka government kan blame ni ka district council na ka benta jong kinong rep kwa bet ngim kwa ya kata batong bania kawang keti mapi na ka benta jong ni le bet ya ka bangi kwa la dalong long la mla le ite ngin le kumno dan rai ngila shania ngila jit ikinong mikmat ngila jit iki MLA ngila jit MDC ngikmi nanti bakin pek nak menta jungi kinong repro hoi kila ban pek namta kiwe ro dan rai kastiat jungi ki babun hi kidai kinong rep tela da pitrai bha namta kinong rep katno katno ka jingkut ko namta ka jela ka jungi namar bala da pia krani ka jing roi jing par katno katno ro da unong rep udang serdap unang hiar pinom ngimla ahiru ban kiu ngimla ban ong bala kiu namar kila ban kiu kontraktor kila ban kiu kinong hikai kila ban kiu ki nong tre sarkar kila ban kiu kiwe la da kinong rap kinang hiar habdu prabu persen kemut ka setiat jungi kan hap de ngikwa baka sarkar jela baka district council kini trelang bat ngiru ngin ai jingi trelang ban penulong ya kini kijing kijungi kum kinong rap ban penbait no kijing kini kinong rap Tidak menang kau mafila batai ru dah kabar ni kini kirius kedang. Ibunya ada governor ni. Nak partner CM ban buat kita kulit. Uang bahan hari tu dunia ini kata. Tapi saya kadang apa pun lalu ban awam tak. De kata yo let's say ukwa ban ular hangtu yo let's say ukwa ban study bha ke ek badi ban le. Tingi ngi shania u ba unsa let's say unsa lum ye ka jingelang ban stu bha ban ni nginget ba unsa bha ye. Ki kulit enforcement ban bu aki yo ban pek bakan nomdan jing 4 kilo bat kamdei ka ba bei an ban pha yaki pulit enforcement alani wat yaki ya wat alani wat yaki breu jong kani ka wait and measure na po ka state government bikin pha yo bikin bu kamdei ka ba bei an te ni kwa ban agleng jong ka sarkar kan pha na le ka school sel kan pha nang ba kan nom don ka jing le ben yaki no da namar pi di bersu thu ba na gleng ki pai ba ngo kwa bikin thu namar ba kumno ki lese pi ong ba bali unong rep u ai 4 kilo ti ki ong don kino ki bo ong ba u ngias thu jing mut ba usha ban 4 ki mudur la wan ra na shnong hayo kumno le pen phai biang setei la long kumba fi la long blackmail te la blackmail yo nong rep ban ong ba ada pi ai 4 dengan thiet ada pi ai 4 dengan thiet namar le pen phai biang kumno wan ra kanang jurayo ben yo thiet khao ben yo thiet ki mulu ben yo tang yo thi diwi kopi kulong tai ki khun te kata kai te kamdei re ba onggono re ai 4 kilo mrei ka bom ban se kai te ngikwa ba ya kane ka kam mdei ken ban le ben no re na trai kitu ki ba kamai ro na kane ka jing 4 kilo ngam trai ba kin long ha long mias ha ka kamai ka ji ki chong kiro di bas tu ba ya ngila jit ikinong mikmat ngila jit iki MLA ngila jit MDC ngikmi nanti bakin pek nak mata jungi kinong re bro hoi kila ban pek nam ta kiwe ro dan rai kastiat jungi ki babun hi kidai kinong rap tela da pitrai bha nam ta kinong rap katno katno ka jingkut ko nam ta ka jela ka jungi namar bala da pia krani ka jing roi jing par katno katno ro da unong rap udang serdap unang hiar pinom ngimla ahiru ban kiu ngimla ban ong bala kiu namar kila ban kiu kontraktor kila ban kiu kinong hikai kila ban kiu ki nong tre sarkar kila ban kiu kiwe la da kinong rap kinang hiar habdu prabu persen kemut kastiat jungi kan hap de ngikwa baka sarkar jela baka district council kini trelang bat ngiru ngin ai jingi trelang ban penulong ya kini jing kijongi kum kinorep ban penbait no jing kini kum kinorep Tidak menang kau mafila batai ru dah kabar ni kini kirius kedang. Ibunya ada governor ni. Nak partner CM ban buat kita kulit. Uang bahan hari tu dunia ini kata. Tapi saya kadang apa pun lalu ban awam tak. De kata yo let's say ukwa ban ular hangtu yo let's say ukwa ban study bha ke ek badi ban le tingi ngi shania u ba unsa let's say unsa lum ye ka jingelang ban stu bha ban ni nginget ba unsa bha ye ki pulit enforcement ban bu aki yo ban pek bakan nomdan jing 4 kilo bat kamdei ka ba bei an ban pha ye ki pulit enforcement alani wat ye ki ye wat alani wat ye ki breu jong kani ka wait and measure na po ka state government bikin pha yo bikin bu kamdei ka ba bei an te ni kwa ban agleng jong ka sarkar kan pha na le ka school sel kan pha nang ba kan don ka jing le ben ni kinora namar pi di bersu thu ba na agleng ki pai ba ngo kwa bikin thu namar ba
kumno kit jese pi ong ba beli unung rep u ai ot kilo ti ki ong don kino ki bo ong ba u ngias tu jing mut ba usha ban ot ki mudur la wan ra na shnong hayo kumno le pen phai biang sete la long kumba fi la long blackmail te la blackmail yo nung rep ban ong ba ada pi ai ot dengan thiet ada pi ai ot dengan thiet namar le pen phai biang kumno wan ra kanang jurayo ben yo thiet khao ben yo thiet ki mulu ben yo tang yo thiet iwi kopi kulong tai ki khun te kata kai te kamdei re ba onggono re pu ai ot kilo mrei ka bom ban se kai te ngikwa ba ya kene ka kam mdei ken ban ben no re ngatrai kitu ki ba kamai ro na kane ka jing ot kilo ngam trai ba kin long ha long miat ha ka kamai ka ji ki chong kiro di mas tu ba ya